นังกองหากันนี่ก็ปอร์งาเป็นเป้าอยากจะจึงเสมุก็บคราวชาวเลยนามาก็จึงดอนรังกัดก็จงอูหาก็จึงใหญ่ลันตีก็จงหากันนี่ก็สลาประเทศกับดับตังก็จึงก็จึงแหละก็จึงจันจาร์จึงกุศลายก็จึงเป็นชอยก็จึงตันจุกิบปูนรุกอมกับกิยามัดก็จึงลันตีก็จงอีหากันนี่ก็สลาประเทศวัดอับเด้งกินี่ก็จึงกิบกิยามัดเงียวอยากตีกับดันบอร์ก็จงทวายกันรับจงยิสุคริสชัมละเนาะยังงี้อุดรรังกัดบัดงี้หาดูกันเอกปอร์กับงาลาบันกรันอยากกันเอกตีนก็จงอูกับคูบอร์จงอูฮับเด้งจงพีหากันเอกปอร์ง่ายคุบเลยพีบาร์กัดกิบายกิบายสเนียวกิบาเป็ดอยากกันเอกคูบอร์หากันเอกยูทูบง่ายคุบเลยพีหากันกระเตงกับดันบอร์กับคราวบอร์กับบังกับเทียงตามก็จงทวายกันรับจงยิสุคริสกุมอุนองสุสปะปัดอุนองเป็นอิมจังนี้กับคูบอร์หากันกับปอร์กับบังกว่าบานซ้ำฮับเด้งจงพีตั้งกิจิงเป็นกันเมาอยากกิจิงเจียอยากกิโคนอิสราเอลกิบลาเล็กเนาะบัดอยากรีอียิปต์บัดกับประเทศอาหรับหากบ่าวเจเรมยากุมนองยทุลุปาบักคราวจงเบลยอุทอบัดองกุมนีกะอียิปต์กะคิวกุมกันเนลบัดก็องงานคิวบัดงานตะเล็บยากะคันเดียวงานปัญจดรุยากะชนองเยรูซาเล็มบัดยากิบะชองหากากิอิสราเอลโตกันจิพีกิกุลายพีกิกะลียปมบัดโตไอบักิรุรัดบากินเล็ดมีโตพินยาทุชัยหาอียิปต์โตองพีโตเยงบัดโตแคระนามารกาวัดลำกลับบามดูบารสาวดองยาพาบาเลยบาลสารโนขดยากิบักลันจงพากิมชมละเยงนามารุตรายอุลเบะยากิอุลเป็นจันทุดยาชิบุนกิลายากลอนอุเวฮัลอร์อุเวปานบาดกิลาองพิจดบาดยังอินยาเล็กปัดชาลากิจงกิยิงชาลากจงกรีบาลคายังงี้นากวัดลำบาดกบอร์องกกิตับเจเรมยาสาวเพลริวละนองเดคอดกับพรากับขันได้กับขัดสาวหดูขันริวบัดหากปอร์กับกุดอุสเอมนาชทีอุนตุรชาอุมรัดคลาวบัดอุสเอมนาชเตอุนวันยาเลยาอุคุมกลาลังทารีบัดกรีอียิปต์การอมยอลาดองกกิตับดานิเอลขัดไวละนองเดคอดกับสาวเพลหาดูสาวเพลอาร์กินีกิจิงยาทุลุปากิยาเดียกิจิงสมัยกิอียิปต์บัดกอาหรับบันเบรดโนยากิอิสราเอลชากะดูริยายาคุมกันนี่ลาสมัยดะกิอียิปต์นาดูกับปอร์จงกะจิงยิงปัดกะฮิมาอิสราเอลหากะสเนมคุมบะคัดคันไดสปาสาวเพพราฮาดินจิสุคริสไลซินไลวัดกิอียิปต์บัดกิอาหรับกิลาประชังบันเป็นจัดโนยากิอิสราเอลladang ipet na du usnem kat kandai spa sao pelpra kabaar house nem kat kandai spa san pel riu kabalai house nem kat kandai spa riu pel nyau bat manla kasin kila persang handre kila syarat no penban bat kila du kajing du bakrau hadu kata-kata Barok sisnem hausnem kat kandai spa new way u presiden ka Egypt u Anwar Sadat ulakular bakata kasnem kanlong kasnem jong gajing pelat pat kapor jong katma kasnem kayat handre kata gajing pelat kam shom lajia kasin kababut kalajia house nem kat kandai spa new pulai how news nem katma kabane kat prasngi
kalalong katma ka bacurtam na kitma balajia haki pedeng mingi katma kalastang haba ka Ijipt basaria kila hiertma ya ka Israel haki nur ka siwes bat kilum kolan ki Ijipt kilala ban pha sipai kumba silak kenhun sa siliang ka nur siwes bat kilaya kini kumba chispa laimel kalenter khendeu bat katto kat ne mel ka penkiang na kari Sinai hasiliang kan nur siwes shwa bakathma kan sange ka Israel kalala ban sam langba ka kanhun sipai Egypt bat ka jing penyaj bastat kumba arpheu hajar ki sipai Israel bat sanspa tali ki tang kitup kila kam sasiliang kan nur siwes sapo Egypt bat nangta kilat khatno ya kalenti ai supply jong ki sipai Egypt bat kila pen kerpang yaki ki Israel kila kniru ya kan nongpa siwes ha ki lum kolanpat ki kanhun sipai seria kila sabe hadin ke jingyale bajur bat ki Israel kila kni pat bon ki put ki sam jongka kani ka thma kala panwan ya ki pratli ki hima ki ri jongka Arab ban yale persa ya ki Israel kumba arpheu hajar ki Israel bat Arab kila mansau lani kila yap hagane gathma bat kumba sau pheu san hajar klor tengka ki tierthma kila jot tang haki khatphra sngi menta lanang ai thmai pat ya ki tierthma bat kani kayai pting bat kawai pat ka jingyale kala ban jia ha kanu kapor ngitip na ka jingya thulupa Ezekiel bala kumno ru kandon sa kawai pat kasin kathma hapdeng ki Arab bat Israel kathma ka bakhatu kan walam yaki bakrau bor ban yadon benta bat kumta kan longru kathma ba ka basar khaila ban ong kathma ba ka balai rangkat bat ka Egypt bat sa khatlai tli kiwai pat kiri Arab ki basun bat berngem ya ki khun Israel hala ki kardan hadu ki ba isi tam hadu ki ba kham jensur kum ka Iraq Syria Libya ka Yemen sethi ka Yemen ka Algeria ka Sudan ka Kuwait ka Saudi Arabia ka Jordan ka Lebanon ka Tunisia bat ka Morocco kini kiri ke ba isi bha ya ki khun Israel usim Faisal ka Saudi Arabia ha ka tu ka por ulakren bat uong bat ukop bat penpau ya ka jing snyau ki Arab habau ong kumni mangi ki musulman ngidei ban khot ya kasngi bat kataru Muslim kababaro ngin ya semlang ha Jerusalem ban pelat ya ki jaka kentang menta bat ya ka riba khujongi bangin yo ya ka jingjop lani yap da ka jing sha yap unong sensar ha Libya u kolonel Gaddafi ula ong kumni bonsin ngi kentaj ban yasuk bat ki Israel ngi kentaj ban itu yaki bat ngi kentaj ban don kanu ka jing wat ban yasuk
bat ki Israel. Kajing Yesun hapdeng kini ki Arab bat ki Israel. Kala lej don nadu kapor kumba sau hajar snem. Nadu kapor u Abraham. Bat ki khun jong u Arngut. U Ismail bat u Isak. U Ismail ulong na kamarau Ijipt ka Hagar. U Isak pat ulong u khon na katengah u Abraham ka Sagar. Kajing ibeng u Ismail ya u Isak. Kalong ka papausay. Bat kani kala kelasya kajing sun kabala beno ya u Ismail bat ka kmi jong u. Na kaying u Abraham. Nang tau Ismail u yok kurim ya ka nong Ijipt. Bat ka khun jong u ka kelalong katengah u Isu. U khun u Isak. Kumta u kelalong u kpaya pun kejat penriu Arab. U Isak pat kat kum kajing kular u play u kelalong u kpaya kejat penriu jiu. Na u khun baar jong Jacob. Kajing Yesun kaba menta hakini kipor kadai na kabenta kari Israel. Katanrai kalong kajing ya khajia ba kari kadai ka jongno. Ka Jerusalem dang hakini kisnem u Donald Trump ulapan bena baka Jerusalem kadai ka nongpa jong ki Israel. House nem arjar khatnyo. Uplay ula kular nadu ka banangkong yaka hau Abraham par usambay jong u nau Jacob. Kijiu kilabat yakari kumba arjar snem. Lajno kato kapor baki songmrau ha Ijipt. Asaria bat Babylon. Hadin kasnem nyopeu. Kaba kila syak pensitom. Ha kisipai jong karum. Ter hadu usnem cispa lai peusan. Hadin uji sukris. Kahimarum kala penbena. Bat kala ong. Bau nunu ujiu. Ubadon ha kari judia. Day ban penyap. Bat ban penduk no sendon. Yau. Ha kani kapor ka jingyale ka basar kay. Ha ka ba ki jiu kila pet krat. Na kani ka ri jongki. Bat kila pet sakaleng jong kani ka Pyrthei. Kila song menrau ha bun ki jaka. Bat bun na pedeng jongki ki bala syak penyap ha ki sipai rum. Bat ki bala syak ring menrau saki rum. Kumta nadu kata kapor men bala penhers ya ki jiu naga nega ri Israel. Kari kala yaj nakakti sakakti jongki we. Bat khadu la job yaka da ki Arab hakas nem nrius pa lai peupra hadin ukris. Kiba hakata kapor kila kala Musalman. Kibaha kata kapor. Kila kala Musalman. Ki Arab kila bat ya kari nadu kasnem cihajar nyau hadin ukris. Menba ke Jerusalem kala hapat syaki Seljuk nangta ki Fatimid bat hadin haki Crusader. Kibasin syar ya ka tat hadu kasnem khat weis pa prap new. Hadin katapat
la job ya kan nongba da u Saladin u Arab ubana Quds bat sensar kumba chispa snem tat hadu onda la yo sensar pat da ki Mamluk kiniru ki Musulman na Turki bat Syasian hakas nem khat sanspa khat pra ki Ottoman Turki kelekni ya ka bor na ki Mamluk dai kini ki Turki ki batei ya ki kandro ka Jerusalem ki badang ne hadu mentah bat pentamai ru ya ka benta ba shakmat jong ka Moscow ka ba yeng ha ka jaka jong ka tempel ki jiu Menshua ki Turki ki labat ya ka negeri Palestin kumba saus pa snem like no tang ka por ba khandiat ha ka ba ka ri ka hap apo ka bor ki Ijipt ha ka snem khat pras pa live heu hapo ka jing sensar ki Turki ka pau ba ka long tang ka jing du jing eno lendet bat bom yat kam house nem khat kan dais pa khat new urang ba sipai bilat u general Allen bai ula kurup ya kan nong ba klemsiat wat tang sikuliru nangta house nem khat kan dais pa arpu ar la ai bor ya ke bilat ban sensar ya ke Palestin bat kala penyat ya la ka jing sensar hadu ka snem khat khandai spa sao pheu pra men haba la phia ya ka ri hap deng ki jiu bat Arab da ka seng ka ba he tam ha ka Pyrthei ka UN la ya ka Palestin hapdeng rius pa lai pheu pra hadin ukris bat house nem khat khandai spa khat new hadin ukris la sensar da ki Musulman ba pher andre omla satya ban ong baka long kari Arab andre wat la kataru apteng kito kisnem la buhai ya kari da ki Arab ya ki bala khot menta ki Palestinian kambun naka jingyale hakini ki por kalong naga daw bakumba lai million ki Palestine Arab ki kelalong tang ki rayot bat ki petvir halakari hakathma kabane kumban rius ngi jong snem khat khanda spa nri phunyo ka Israel kala kurup ya ka ris yap Sinai jong ka Ijipt ha ka jing hier thma kala theu lupa ban pentron ya ka bor sar ka Ijipt ya ka khim duriau tiran bat ya ka jing khanglat ya ki ling Israel ban rung saka kat ling elat batang kawai samingi kajing sayong jingmut ka bakrau ka don haki nong sensar ha Cairo na ka banta ka ni ka jinglong u presiden Sadat u bal kular ban pelaj lut ya ki jaka bala bat u Israel ula hab ban yaj red men sim hapting ki Egypt sitkli bat ki nong aibut Rusia ki bala pentko ya ka jing thmu chong kumba katto ka nepor don ki briu ka sarkar Egypt ki bala shepting baga jing su than bat chingring Rusia ha Egypt kanang man krau su lanang pens ir da ka jing atatin ya ka lawai Rusia ha ka negari lada ka ri Israel ka sha job bat Rusia open scam atat ya ka sensar uklalong ru ka bor bakrau hamedi teranian ki jinglong hapdeng mi ngi kin ombha satyana ka banta ki Arab handai kala ban kham man saw su ban kumta ya usadat
bat ka sorkar Egypt la ring sha ka jing ya le ka ba kimla le a klem Rusia handrai kita septing ru ba ka jingmi kan long kumba ki khmi lanti nadu siteng usnem khat khandai spa new pheu ar Rusia udon jin ar pheu hajar ngut kinong ai but ha Egypt bun na kini ki pet bat pan ya ka tem namding ki SAM chispa new pheu kawai ka ri kawai ka yit ka don hadu pratali ki namding saudong ya ka Cairo bat harut ka kharai siwes hau bna Julai ha ka jing jam ba pelengo usadat ulah hukum yakini ki nong ai but Rusia ban mi no nagari da ka ba ong menta kala poi ka por ban perkhat pat ya ka but susania palatang ha Rusia kisipai Egypt kisim ti ban penyat yakini ki tem bala no da ki Rusia pat ya ki tiar thma ba songdor hadu ciajar aspa klor tengka house name khat khandai spa nyo phun riu ka jingdon ki Rusia hari Egypt kalong satang aspa ngut ka jingdon ki Israel has Sinai kalalong ka jing tangon bakrau ya ki Egypt na ka banta artali ki daw prapheu na ka shispa na ki par pnyang ka Egypt ki don hasinai bat ki sipai Israel kilati krem silenter ka nur siwes kaba sapang mingi bat kani kala khanglat ya ka jing plipat ya ka nur siwes la khang ya ka ha ka thma kaba khat khanda spa nri phunyo dei ka jing ya le sitom u Amerika ban panyasuk hadin ka thma khat khanda spa nyo phulai kabla wanra pat ya ka jing ya le ka jing ya te kular yasuk apdeng kini ar kiri bat kumta ki Israel kila kendria no katto kat ni mel na ki rut ka siwes bat kil ailat ban plipat ya ka nur siwes hau jeliu khat khandai spa nyo phusan ka Israel kala pan phai patru ya ki par phniang sa ka Egypt ya ki ba kala yo kni ha ka ri Sinai handrai ka long ka ba pau shairu ba ka jing yesuk bane apdeng ki Israel bat ki Arab kalong ka bom la long khamtam hadu nadu ba ki hima Arab hakata ka jing pen pau jong ki ba ki long ka wai ka ra bat kila itu ia ka PLO Palestine Liberation Organization kum kanong mi khmat batang makahi na kabanta kinong Palestine na kaleng saudong house name khat kandai spa new husan ka PLO wat la kam don hima ya lakajong kala yo lakajong ka jaka song ha UNO bat kumta kala yo ya kalat ban pensneo bat by la priang sneo bha da ka Geneva Assembly jong ka UNO da ka General Assembly jong ka UNO kanite ka jing job pa kraw sisa ha ka kam politik house name khat khandai spa nyusan ka UN Security Council kala ithu bat la nyau ya ka PLO kum ka sarkar ha ka jing rengkang par ka ba yeng na ka banta ka hima Palestine ka ban sami ka jing menta kam long su tang kata ka jing ya dei hapdeng ki Israel bat ki hima Arab handrai kata ka jing ya pher tenrai hapdeng ki Jew bat ki Arab
kabaya day bat kata kacaka ya kaba sisin latip kum ka Palestine. Kajing kamde su tang na kabenta uput usam. Andai ka longru na ki Arab ki balkelalong refugee lani ki nong songsnong ba kampo hari Israel Jordan bat Lebanon. Kani ka long kata kajing ba sisa jong ki nong Palestine. Bun na ki nong yalam Arab ki kwa ba kahima Israel kan long no kahima ki Palestine. Don ki wei pat ki basnyau ba ka biang lada on penmi saka wei kahima da ka ba ot no katu kat ni ka jaka na kari Israel. Kahima Jordan ka kwa ba ka put jong ka kan wan pai biang pat saka. Bat kan penlong pat ya kahima ki nong Palestine. Hapo kari Jordan. Wat la ka Jordan kam som la le na ka benta ki nong Palestine. Haba ka dang yo ya kata ka lat. Haba ki nong Palestine ki danglong refugee haga ri jongka chwaus nem khat khandai spa nripunyo. Ban pensuk ya ka kum ka ne ka jing su than kamlong ka ba jam. Ka jing bun ki nong Palestine ha ki benta ba shati. Jong ka Lebanon. Kala pelong ka jing ba khrau ya ka ni ka riru. Ka jing ya le thama ka ban jia sachisin. Kala ban long hapding ka Syria Lebanon bat Israel. Ka jing ya kren hapding kini baro arliang. Ya kata ka bomla ban kyar sa ka wepat ka thama ka nang khrau. Ka Ijipt Syria bat Israel om tang bakila bujli no ya kita ki lingsun thma bat ki tiar thma ba ki ladu no hau risau khat khandai spa neu phulai. Handai klan nang pan bha si pun ya ki tiar thma ha ka wepat ka thma ki tiar thma ba kham seo trim kin long ya ke ba kin ya pendon kam. Ka jing ya khen sapang ka jing pendon kam ya ki tiar thma nuklear ka long kabala ban yo sneu. Ka ka ba nang kam pausai menta ka long kata ka bala ban long ba ka thma pding mi ngi ha ka ba ki Arab kin nom ai pnyang su sa ka USA lani Europe. Kaban penbor pat ya ki risep ngi ban le ka jing ya thma ya ki hima Arab khamtam ya ka Libya Saudi Arabia bat kiri ha Persian kuf. Kani da sisa kan pelong ka jing mi batrim na kata ka jing ya le apding ki ratpa ba krawbor. Kani ka long kata ba ka Bible ka le thu lupa. Ha kini ki sngi ki bakut ki jing jia jong kini ki por menta ki pen pausai ba ka ne baro ka la ban long ha kini ki sngi bandang wan. Presiden Gerald Fort Udon kumne ban ong ha ka jingkran jong ha ki hendriu pheu khandai ki hima ki bayalang ha ka wol energy conference kabla long ha ka nongba dif troj ha u September khat khandai spa neu pheu sao. Ulakren kumne ha ka ba kum ka ne ka sur ha ba ula maham ba ki hima lai lut kimla ban sha baya ki kam penyat hima sima jong ki on hukum la ne baya ka im ka yap jong ki on rai da ka yeu khai pnyang bala pensudur sapun kala ka jingale bat ki Israel ka long ka bala banjia. Handrai ha ka por bala bu ka Egypt kan hirt ma khadu. Lawai persa ya ki Israel. Bat kan sya pencot artat dilati. Ha kata ka ju ka por ka Rusia kan hirt ma hi dalade persa ya ka Israel. Hadin bakala pelut la jor ka spa ka Moscow
kam don jingmut ban ailat paka Ijipt kan wan mi risa lem bat ka jingluti lane ka sep ngiru bat ya ke jingluti handai dei hangta baka Rusia kan yashem bat ya ka jing penjot kumbau Ezekiel ule thulupa hagala nongga ba lai pe phra bat lai pe khundai kajing le kanang jur bat kanang jur su nang ni shakmat yaki khun Israel handre ublei sham la eno yaki udang yai it yaki udang ap lano kin priang kin kalaba mut bat kin tip kin priang no ya umesaya jongki balong Jesus Christ kum unong pen im jong ka Pyrthei doblei unkor khu yakini kijing ya thu khana ya kijing jia yaki khun Israel bat ki Ijipt haki por ki blalet no doblei unkor khu na ka banta ka purom jong amen.